kane khubor ngidon ya kaban sajisin pat ban pdiang sngewbha ya pi shekane ka YouTube channel joka Christ Tabernacle Church bat hakani ka sngi ngadon ya kaban ya sam bat pi naga ktin ka U Blei kabanga lai kerteng ya ka u Jisu uwan ya kaban ai ka Jingim kata ka di ka kerteng joka khubor ka hakani ka sngi ngakwa ban kren shapi ban pen sngau shapi bat Blei shbon ya pi ki baju subscribe ki baju peit ya ka channel sajisin pat ngi walam shapi ya ka khubor ka sngi bat ngeit bakan long ka kyrkhu ka kerteng jo ka khubor u Jisu wan ban ai Jingim ka banga pensyong nong rim naga gospel ka bakat kum ka jong Yohanes ka lenong ka bashpo ka dukhat ka bashipo ki kintin ki ba ong kum ni unong tu umwan henrei tangbo unyo tu ka bakren hangi syapang jong soitan unong tu umwan henrei tangbo unyo tu bat bo unyo penyam bat bo unyo penjot de henrei Jisu ong nga ngalawan bakin yo ka Jingim bat bakin yo kerhai ya karu ka jingwan ka jong Jisu syakni ka perthai ka dei ban ai ka ta ka Jingim syanga bat syapi baru Jisu ong ya ka Jingim ka bakerhai chua bangan ya syaprang syakmat ya ka banya sambat pi ka ni ka ktin ka jong Blei tuin lang ka jingduwai Blei bu kupa jungi bahabnengi aingu ime ko kenrat ha ka ni ka sngi Blei shbon kin ko pa me ai shingi ka ni ka lat ka ni ka kabu bagin long ka kyrkhu ling ba ka ni ka YouTube channel syakimen siem ki ba kotor ki ba peit bat ki baju subscribe iki channel ken ko pa Blei ngi ngeit skhem ken ko kenrat ba ka ni ka sngi kin long ki bri ki ba kyrkhu try ya rap Blei ba ka ktien ka wei pa ko wei ka bangi kran Blei ka wei pa ko wei ka banga pensngau syaki kan dei de shishakin ko try ka ktien ka ba shongnia ka bala ban pdiang bat ko kenrat ka ktien ka ban thaudur bat ka ban snatmai ka Jingim ka jongki ko pa ngadwai Blei ken pelet jingmut ken ai la ka joka por bat ko try ken pensha skor Blei ke ka ba medon ya ka ban pensngau ko pa ka ni ka janmit lingba ka ni ka ktien ka jome ko kenrat Blei ba bahang aingu ime ka kerteng ka jong Jisu bamelong Blei bakrau Blei badon bor Blei badap dekat jingit baru Blei badap dekat jingisnei syamelut ngai ka buram ha ka kerteng Jisu ngadwai haleluya amen unong tu umwan henrei tang bo un yo tu ba un yo penyap bat bo un yo penjot de nga ngalawan bakin yo ka Jingim bakin yo kerhaya ka kini ki kentin ki jong Jisu ang awan siya ka perthai bangan yo ban ay ka Jingim bat ban ay kerhai rui kata ba mangabat mapi ngin yo diangken ya kata ka Jingim ka badon hau Jisu namar ba hau Jisu ka don ka Jingim ba piui ha ba puli ka Bible ba wat ka jingyap hi kamla ban yo Jisu hadin bo Jisu lasa nar pnai u halor juga dingfna halor juga dingfna halum Calvary ula syayap na kabata ki pop ki jongi bat ka Bible ki itu ka sngi ka balai u Jisu lamipat namar ba u Jisu ka don ka Jingim ko ki beit hau Jisu ka don ka Jingim ka bawat ka jingyap hiken kamla ban bat yu dei namar ka daw ka sngi ka balai u Jisu ulamipat bat ka jingmi pat ka jong Jisu ka penshisha baki ki bau Jisu ukam syapang yaladi lene ki bau Jisu yathu lene uyalam kane ka syongnia lene kata ka bangila ban pdiang ko ki beit ki jong U Trai ka Bible kong apostle Paul wong kumni wong lada ka jinge lada Jisu uklem mipat ka jinge ngi kelalong kita ki briu ki bakordit tam ka bomut mong ka jinglong kristan ka jungi kalong ka bom syongnia ka jinget ka jongi hau Jisu kalong ka bom syongnia henrei ngani thu ifi dei namar bau Jisu u Jisu la mipat ka sngi ka balai bat kata ka bau kam syapang yaladi lani kata ka bau yathu kata ka bau yalap ya kata ka bau kren ko ki bait ko ban ong yapi ka dei ka bangila ban pdiang kiai baroh ki bau Jisu kam syapang yaladi ki bau kren ki bau yathu syangi ka dei kabangila ban pdiang kum kawei na kanuksa u Jisu ukam yala dia bau kun jong Blei kata ka dei kabangila ban pdiang
Jisu kami ladi bakita ki banget ya kami ladi ba ulong kata ka jingmi pan bakita ki banget ya wat hadian ba kiyam ken mi pan kita baroh ko ki be kwa ban ong yefi namar ba Jisu la mi pat aga sngi ka balai klem ka jingtep kam shimla ban batsa yu ka pensisha bakita ki jingkam ki jong baro kilong ki ba shisha kwa ban ye kren hakani ki sngi na ka jingyalap ka jong Jisu min bau sedang ban yalap min baula sedang ban ang yala ka jong shintur ban yalap ya ka gospel lara fin puli fin syam na ka gospel ka bakat kum ka jong Matthias kalenong ka basaw ka dikot ka bakat nyong kini kentin ki jong Jisu bat kum bangala ong yepi baro ki jingkren baro ki jingitu baro ki jingkam ki jong Jisu kini ki bapila ban pdiang bat kini ki sngi kwa ban pensngau shapi ki kentin ki jong Jisu ka bakat kum na ka gospel ka jong Matthias kalenong ka basaw ka dikot ka bakat nyo hakapor ka ba Jisu sedang ban yalam lani ka kentin ka ban ningkong ka ba mi na ka suntur ka jong Jisu ba sedang ban yalam uong kum ni nadu kata Jisu la sedang ban yalam bat ban ong tukla ka bamut na ba ki hima ka beneng ki hima ki beneng kalajan kani ka jingalap ka jong Jisu bau Jisu klipmat ka bau sedang ban ang yala ka jong suntur ban yalap ya ka gospel ang da ka ba yatho sya kani ka perthai ang da ka ba kren la da ka ba yalap da ka ba pentip sya kani ka perthai baka don ka beneng ka don kata ka beneng ka ba U Blei ula pen kre na ka benta jong abat jong fi Jisu ang da ka ban yatho ya ka jing shisha jong ka beneng henry hanging yo hot kadon ka beneng mla ban len but there is heaven mla ban len ru bakadon ru kadujong ko badon ki ba puli bible kiong ba ka jingalap ka jong Jisu ukran kambuon siapang ka dujong ban ya ka beneng henry nga sngongo U Blei bat nga aingu bo Jisu ka kalimat ka bo sedang ban ang yala ka suntur usdang da ka ba yalap bakadon ka beneng kadon ka jingkermen ko kiba kita kiba pai su Jisu kita kin yo diang ye ka jingkermen ka badon ka bawan ling bajung Jisu kadon ka jingkermen baru Jisu yalam syapang ka beneng ka jing shisha jong ka beneng ten rekwa banong yepi nakikintin ki jong Jisu ka senjam ka beningkong ka senjam ka beningkong ka jonga bat ka jong pi bangin ya kata ka lenti syabeneng kadai ka jingkla ka bamut Jisu wong tukla ka bamut na baka hima ki beneng kala jan fi ka senjam ka beningkong syabeneng ka linti syabeneng kadai ka jingkla ka bamut ki siong kum ni a journey of million miles begins with one step kata ka jinglet linti jong ki bon mile kata ka sedang da ka senjam ka beningkong bat ko ki be ngkwa ban ong yifi baka senjam ka beningkong ha ka linti beneng kadai ka jingkala ka bamut balada fin puli na ka kam ki apostle kalenong ka bakatnyo ka dikot ka balaipo ka bible ka ong kumni lada fin puli ka kam ki apostle kalenong ka bakatnyo ka dikot ka balaipo sngap U Blei na markata ule kumbam kmi yaki ayom ka jingbam tim henry menta hukum yaki brio baro keleng la keleng ban kela ka bamut U Blei hukum pi ka jingkala ka bamut pleng kam dei ken ka re ka dei ka hukum ka jo U Blei hukum ye ki breu keleng la keleng baki don kam ban kala ka bamut re nga kwa ban ong yefi baka ni ka hukum ka jo U Blei ka dei ka hukum jong ka jingin ka hukum om ka balik don bor re ka hukum jong ka jingin namar ko ki ba ka jingit ka jo U Blei ong ka bible ka dei ka jingit kaba ong ka bible bola yang ida kata jingit kaba bam jukut kam juwai kam judam kam jukut badai na marka kata daw ko kiba U Blei ukren da kan ka kentin ban penpau yala ka joka jingit shangabat shapi bo yang adu kata-kata bo yepi adu kata-kata baduang kala ka bamud na marka senjam ka beningkong ka mangabat mapi kadon kam bangin syem ban let lani ban yat ya ka lenti jong ka beneng kadai ka jingkala ka bamud kadai ka hukum jong ka jingit te om ka hukum ka balik don bor pi kadai ka jingit ka jong U Blei la da fin pulia ka ha ka shitish kinong rom ka lenong ka basan ka dekot ka bapra ka bible kong kum ni henry U Blei
upen ishna ya la ka jong ka jingit shangi hakaba habang idang long kibapop ukres ulayap ya pli yang hi bat namarbo Jisu ulawan ban syayap nakabenta jonga bat jongpi ka bynta ka jonga bat jongpi ka jaka ka jonga bat jongpi Jisu ula sya daladi ban yap alor jong ka dengfna namar jonga bat jongpi kata ka jingpen pau ka jong Blei ka jingpen pau shna ya ka jingit ka jong Blei ba minba mangabat mapi ngidang long kinong pom ukres lawan ban yap ya pli nakabenta jongi bat ko kibai hakani ka por hakani ka khlimat Blei khot bat hukum yang abat ya pi bangin kela ka bemut bat bangin pai no ne kelenti ki babaman ki jongi namar kani ka jingit ka jong Blei ka hukum ka jong Blei ka hukum jong ka jingit namar ka jingit Blei ngani thu pi kamon ba manga bat mapi ngin jot no lara fin puli haka shiti ka jong Petrus ka shiti ka baar ka jong Petrus ka lenong kabalai ka dikot ka bakandai hang tu pin syam baka Bible ka itu U Trai umle tut syapang la ka jingkular kumba don ki bayanyo ka jingle tut hendrei uyai sya slembat pi ubom damon yanu ru ban jotno hendrei baroh kin pois ka jingkala ka bamut kani ka jingit ka jong Blei ba Blei umman ba manuru kin jotno umman ba weiru imen siamin jotno hendrei baroh kin kala ka bamut kin pai bat bakin yo ong ka Bible dai namar kata kadau Blei khot yang abat ya pi bangin kala ka bamut bat bangin yo ia kata ka jingkular ka jong Blei bangin yo ban mat ia kata ka jingle isnei bat ia kata ka jingit ka jong Blei haka jingim ka jong pi puli susu haka siti ka ban ningkong ka jong Timothy pin puli ka siti ka ban ningkong ka jong Timothy ka Bible ka ongkum ni siti ban ningkong ka jong Timothy kalenong ka baar ka dikot ka basaw sngap ubaman baki briu baroh kinyo lajim bat bakin pois ka jingtip ya ka jingshisha Blei ko kibai ko mga laong yafi hukum yang abat yafi bingin kela ka babud kadaw kalong baka ni ka hukum kadai ka hukum jo ka jingit ba Blei daman baka weiru ka men sim kan jotno bat nrei baka mon ka jong kalong ba baroh nginyo bat bangin yo tip ya ka jingshisha ka jingit ka jong Blei ka khot yang abat yafi sa ka jingkela ka babud ko kibai kibayo sngewbha bat kibayo bat kiba peit ya kani ka video ha kani ka clip mat lani kiba sngap ya kani ka khubor Blei palat yang abat ya phi ten ring kwa ban ya thu pat ya phi kani ka wei ba Blei walau yang abat ya phi ndrei kan mau ya kani ka wei ba isi pat hadu kata-kata ya ka pop dai namar ka daw khot yang abat ya phi bangin kala ka bamut umla ban pdiang ya ka jing tengit ya ka pop ya ka ijli Blei umla ban pdiang umla watang ban peit dai namar ka daw ko ki bai kwa ban ong ya phi ba ka ni ka sngi ka jingit ka jong Blei ka khot bat ka kentu yang abat ya phi ka jing kala ka bamut Blei kloi ban pdiang ya phi kum ba Shillong ten rei Blei kwa ya phi ba phin songsa hang tu ba phin imsa katu ka jingim ka bayat kat ka bamon kat bamon le kat bamon ka jingim jong ka pom hakani ka janmiet hakani ka khleman Blei hukum jo ka jingit kala ka bamon ka jingit ka jong Blei ka khot yang abat yapi sya ka jingkala ka bamut ko mangala ong yapi Blei yang abat yapi hadu kata-kata ndrai ngakwa ban ong yapi bau isi pat ya ka pop hadu kata-kata but Blei ong ka Bible baya ka pop Blei on hap ban penjot thiau ka jing bishar hok ka jong Blei on penjot thiau ya ka pop lada fin puli ka shiti ka baar ka jong Petrus ka ledong ka balai ka dikot ka shipo ka Bible ka ongkum ni hendrei kata ka sngi U Trai kan wan kumunong tu haka ba kita ki beneng kin let no bur bat ki jor tenrai da ka batang rem kin umno bat ya ka kendo bat kita ki jingle badon haka on thang du no pios ngo ka Bible kong baki ki badon haka ni ka kendo ya kita ki jor tenrai ka beneng kin let no bur namarkan wan ka sngi ka jong U Trai ka belong ka sngi jo ka jing bishar haka ba on bishar ken ya ka pop jo ka ni ka perthai haleluya bat ngakwa ban ong yepi ba kita ki ku ka Bible kong kita ki jingle badon haka on thang du no ko ki ba ngakwa ban ong yapi hakani ka sngi ngapen sngo shafi bau Blei palat yapi
walit kentat ya ka jingit ka jong blei nama radapi kentat ya ka jingit ka jong blei phin hab ban pdiang ya ka jing bitar ka jong blei phin yo ban mat ya ka jing bitar ka jong blei bat ka bible kalong kong kat nu kalong ka ba iting ban hab ka kti ka jong blei u ba im ka iting hadu kata-kata ban hab ka kti ka jong blei u ba im dei namar kata-kata ko kiba it kwa ban ong yifi ka ni ka sngi walit kentat ya ka jing it ka jong blei karon ka jing kuntu it ka jong blei la da fin puli ha ka shiti ka ba ar ka jong petros kal nong ka ba lai ka kot ka ba khatsan ka jing kuntu it ka jong blei yanga bat yafi sngap ngan puli ka to phin yan yo te kata ka jing yai sha slem U Trai jongi bakalong ka jing penim kumbau polru ubau parabanget ba it jongi ulatho happy kat bakum kata ka jing start ya ka baula ai hu to phin yan yo te ya kata ka jing yai sha slem U Trai jongi bakalong ka jing penim to phin yan yo baka jing it ka jong blei ya ka perthei yang abat ya phi ka thau yang abat ya phi sha ka jing penim bangin kala ka bomut da ka bangi ngau thu da ka bangi tip kan bau blei la it palat ingi wat adien bangi dikin nong pop wat adien baka dei ingi bangin jot no en reu blei shimon pat yang abat ya phi bangin jot no ko ki ba it ngakwa ban ong ya phi wat let le bam sut nyo en rei tu phin yan yo kor ya kata ka jing it ka jong blei wanung perkhat ken namar bau blei it palat la ban penjot ingi ngani thu ya phi ladang yai im sa hakapom ladang ngim kala ka bamut ngim pai show blei ka bible ka ong baka jing bishar ka jong blei ken ka ap ken ye kita ke kentat ye ka jing it ka jong blei namar ka jing it ka jong blei ka thau yang abat ya phi ka jing kala ka bamut bangin yo ban im ngin yo ye kata ka jing im ka babam jukan paralok ba it kane ka jing khot ka jong blei yang abat ya phi blei it yang abat ya phi hadu kata-kata hadin ta ka point ka baar ka jing it blei ka khot yang abat ya phi sha ka jing bangin ngeit no how Jisu Christ phin puli ka gospel ka baroh ngila lut ka gospel ka katkum ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka khot ka khat riu la phin puli ang tu phin sham blei ka jing it ka jong blei ka khot yangi bangin ngeit how Jisu Christ ngan sabatai phi balai ban ngeit how Jisu ngan batai ngan sa pensya ya phi phin puli ka gospel ka katkum ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka khot ka khat riu na bau blei la it kata-kata ka perthei because God so loved the world pius ko na marbo blei na ba blei la it kata-kata ka perthei kat bau la aitino yelo kun bala kamarwei bau ei ru ubanget ya onom jotsu nreun yo ka jing bom jukon pi ka jing it ka jong blei kalong bau la pa yelo jong kun ban sha na ka manta jong abat jong pi alor jo ka ding na but om tang kata ka jing it ka jong blei ka khot pat yang abat ya pi ko ki ba it bangin nget how new Jisu ken ublawan ban syayap na ka manta jongi but om tang kata ban ba ki pop ki jongi halor jong ka ding na but adina ta ban sat ki jing pang ki pop baroh na dong bat hadi nang ta ka ski ka balai ula mi pan uniu Jisu im hadu menta bat ngakwa ban ong yafi ka jing it ka jong blei ka khot yang abat yafi bangin nget no how niu Jisu ka jinget ka bau blei khot yang abat yafi bangin bo how Jisu kam dei ka jinget ka bangin su ong nginget yu Jisu ho da kali yakini ski pinget yu Jisu ho nginget yu Jisu nrai ngakwa ban ong yafi kam dai kin kata ka jinget ka bang isu ong lani kata ka jinget tang ha ka jing tip jong ka jingmut jing perkhat ka jongi kam dai ka bakum kata ka jinget henrai ka jinget ka bau blei ukhot yang ngabat di bingin nget au Jisu kadai ka jinget ken kadai ka jinget ka ban shania au bau don ye ka bor ban penkela ye ka jinglong ka jingim ka jongi na syapo bat syadu syabar kaban penkala janai kerukum kerukum perkat kerukum yat kerukum yeng ke jong abat ke jong pi kabakum kata ka jinget ken kabau blei khot yang abat pi bingin nget au Jisu kababut bingin shania lut ngin shania ka bor ke jong ngin shania ka jing plak ke jong ngin shania ka jing tau tmai ke jong ngin shania ka jing snadur ke jong ngin shania ka rukum trei ke jong blei kabakat kabau iman bat u ibet ba un trei ke jing ke jongi kabakum kata ka jing
jinget ken ka bau blei khot yang abat fi bengin ngej pi pulia ka kitab proverb kal nong ka balai ka khot ka san ka bible ko ong kum ne tunget hau trai dala ka do nut baroh but what let shania halai jong jing shampang hakilinti baroh tu fin plai u trai ka kum ka ta ka jinget ken ka bau blei u khot yang abat fi ka jingit ka jong blei ka khot yang abat fi bangin ngej hau Jisu da ka bagi shania lut yala ka joga jingim wan ko bafilong shu Jisu Christ shania lut ho udan ya ka bor ban pen kala ya ka jingim ka jongfi ki ba it ki ba pet ya ka channel ki ba pet ya ka video kwa ban yithu ifi bo new bayeng ha ka jakau ban kren ya ka ktien deu briu bala bahalupa hot udan ya ka jingtip sipangu Jisu lada kren ban ada kliu menget U Blei hot ngala ban ong bang nget U Blei nrai nga kwa ban ong yefi berkata ka jinget ka jonga ka ba menshua U Blei ka klempen keladur yang nrai dei hadin ka kalemat ka ba nget shisha hau Jisu nga shania lut ka jing pen kela dur ka jong nga shania ka bor ka jong bo don ye ka jingla udon ye ka bor ban pen kela ye ka jingim ka jonga lada nga IT bat nga shania hau bat kumbi ko ki ba it nga yengi ka ban yalap ye ka ktien ka jong U Blei shapipat bat nga khot ye phi baroh ki ba yo sngo bat ki ba ki ba pet ye ka video nailong tangkinong pet kai henrei Shashkor kata ka jingit ka jong Blei ka bau khot yang abat ya pi bangin nget no hau Jisu Christ ka jinget ka ba shania lut hau ka jinget ka ba nget bau don ye ka bor ban pen kalai ka jingim ka jongi compare pideki eru pideki nong dikian pideki nong di drugs pideki nong ya khalai pideki nong le kam bomban ki ba harukam lani pidei ki ba kumnuru U Blei u it ya pi bat ka jingit ka jong u ka khot ya pi ba pin nget no hau Jisu Christ balai ken bau Blei u khot yang ab di fi beng nget hau Jisu Christ balai ken ban nget hau Jisu ha mo don chibun ki bri ki bong nget hau Blei mana bom nget hau Blei nget hau Blei balai benda don kam ban nget pat hau niu Jisu ngani thu ipi ka don kam ban nget hau Jisu namar ba ka Bible ka ong kum ni lara fin pulia ka gospel ka ba kat kum ka jung Yohanes ka lenong ka ba kat sao ka khot ka ban ningkong sngap kini ki kentin ki jong Jisu bat la da pin ken mau ka ba meningkong ala ong ye fi ki jing ye thu ki jing kren ki jing bapai ki jong Jisu baroh kini ki ba shongnya kini ki ba la ban pdiang namar ba new Jisu la mi pat bat kani ka lenong ka ba khat sao ka gospel ka ba kat kum ka jong Yohanes ka lenong ka ba khat sao ka khot ka ba ningkong u Jisu ong kum ni wat ki kuslai na ka do nu jong pi tonget pi U Blei tonget hangaru ka ba mut nget u Jisu ru ko ki ba yit ka jingit ka jong U Blei ka khot ya pi ba fin nget hau Jisu bat hangiu Jisu betip ya ka mon ka jong U Blei wong tu nget pi hau Blei tu nget hangaru kemudian shibun ki brio ka ni ka sngi kwa ban poi bat ban reach out shigi babun kwa ban ong ya pi hot le se pi nget hau Blei hot pi nget mo nget hau Blei bat kam don kam shu ingi ban nget pat hang ni bat hang tai nrei ka Bible ka ong bau Jisu ong nget pi hau Blei nrei tong nget pi hangaru namar balai bengi don kam ban nget hau Jisu namar bau Jisu khot yang abat ya pi bangin nget hau balai bangin nget hau Jisu lara fin puli ka gospel ka jong ka bakat kum ka jong Yohanes ka lenong ka ban ningkong u Jisu khot yang abat ya pi hot ngilang nget U Blei nrei menta ong nget hangaru balai bau Jisu le kum ta la fin puli ha ka lenong ka baningkong ka gospel ka bakat kum ka jong Yohanes ka khot ka bakat pra ka Bible ka ong kum ni don menuru balayu U Blei menuru utau khon ka babut u Jisu u bala kamarwei u balong ka shadem ukpa uhi u lapen pau U Blei balai ban nget hau Jisu namar de u Jisu kan u bapen pau U Blei shakani ka perthai u de u Jisu kan u bapen i lani u bapen pau U Blei shanga bat shafi bat lada fin puli ngan ai shu epi ki khot Bible fin puli ya ka shitish kinong kolosai ha ka lenong ka ban ningkong ka khot ka ba khatsan sngap ubalong ka dur U Blei ubamla yo i bat ubala khaning kong neki jingtau baroh balai ban nget hau Jisu balai badan kam ban shania yala ka jogo jingim hau Jisu ka ban ningkong namar bau Jisu udai ba u ken uba penpau U Blei bat hangi ka Bible kong bakat
ubalong ka dur u Blei ubang imla ban yoi pi u Jisu ulong ka dur ka jong u Blei dei namar kata ka daw ka Bible u Jisu khot yang abat ya pi bangin nget hau balada pin puli susu hakalenong ka baar ka ju I ka siti ki kolosai kalenong ka baar ka khot ka ba khandai naba hau kata ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei ka shong teli ka Bible kala keren syai nabahau Jisu Christ kata ka jingdap baroh jong ka jinglong Blei ka syong teli hau Jisu kadon kata ka jinglong ka pura ka jong Blei kadon kata ka jinglong ka dap teli ka jong Blei badai namar kata ka daw ken ko ki bait kumbalai ong kumbangala penpuli syapi manu balayu iyo Blei dan manu-manuru kibalayu iyo Blei henrayu Jisu lawan ban penpau yo Blei ubalong ka dur ka jong Blei uba ka jinglong ka jong Blei ka syong teli hau ken badai namar kata ka daw bau Jisu u khot yang ngabat ya fi hot ngilanget hau Blei henrai mentau Jisu khot bangin nget hau Jisu ru ubah haba ulong pinda puli susu ka sitish kinong Hebrew kalenong ka baningkong ka dekot ka balai ubah haba ulong ka jing tenshan ka burom jong u bat ka dur ki jinglong tenrai jong u bat uba kershan ki baroh da ka ketien ka bor jong u ka dur ki jinglong tenrai jong u dai no mar ka daw ken ko ki bait ka Bible ka khot yang abat ya fi Jisu u khot yang abat ya fi ha ka gospel ka bakat kum ka jong Yohanes kalnong ka bakat sao towat ki kuslai hala ka jong ka donut kum no kei pilong menta wat ki kuslai hala ka jong ka donut pilang nget u Blei ha ka bakum ka ni ka por khot ba fin nget ru Jisu kata ka jing shania hala ka jong jingim bau Jisu don ni ka bor ban pen kalai ka jingim ka jong fi nget u Jisu na bau long ka dur ka jong Blei na bau dei ma u ba pen pau yo Blei ba dei ma u ken u ba ka jinglong ka jong Blei ka shong bat ka dap teli hau dei na mar ka daw u Jisu khot yang abat ya fi bangin nget hau ban ngakwa ban ong ifi ko ki bait ha ka bakum ka ni ka por la da pidon ye kata ka jingkwa ban nget de shisha hau Jisu mo ko mangala ong ifi u Jisu open pau yo Blei kwa pin itu yu tau Blei la da pi kwa ban don ka jinga dei ba du tau Blei la da pi kwa ban let show tau Blei ngakwa ban ong ifi dei ling ba ju Jisu dei da ka ba pin nget hau Jisu bat kumno pat pin itu yu Jisu kumno pat pin don ka jinga dei ka ba jan ba Jisu la ni kumno pat pin nget la ni pin shania ila ka juga jingem hau Jisu ka Bible kong la da pin puli ka gospel ka ba ningkong ka ba kat kum ka jung Yohanes ka lenong ka ba ningkong ka khot ka ba ningkong ha ka ba meningkong ula don uktien baru tau uktien ula don baru Blei baru tau uktien ula long Blei ko ke beit ngakwa ban ong yefi la fi kwa ban itu yo Blei u Jisu pen pau yo Blei bala da fi kwa ban itu yo Jisu pinang don ni ka jingade ka ba jan bat u ba pinang bu ka jing shania la ni ka jinget ka jong pi ka ba pura ha u ha ka ni ka tien ka jong Blei ken bu ka jing shania ba ka jinget ka ba pura na ba ka ba meningkong ula don uktien tau uktien ula don ba du Blei baru tau uktien ula long Blei dei na mar ka daw ko ki bait ka jingit ka jong Blei ka khot yang abat ya fi bangin nget hau Jisu na ba kita ki bang nget hau Jisu kin yo ya ka jingim ba ka jingim ka ba bam jukan ong ka Bible adin nang ta balai ban nget hau Jisu la da fin puli ya ka gospel ka bakat kum ka jung Yohanes kalunong ka bakat sao ngan batai syafi puli kalunong ka jung Yohanes ka gospel ka bakat kum ka jung Yohanes kalunong ka bakat sao ka khot ka ba henriu balai bangin nget hau Jisu u Jisu ya thu hau nga u balong kata ka lenti bat ka jingsisha bat ka jingim de amdan u bawan hu kpa rei tang danga piosngo balai badon kamban nget hau Jisu don kamban nget hau Jisu namaru Jisu dalaga jong ka sentur u penbena bat u yuthu sak perthai wong ba manga u Jisu ngalong ka lenti ko ki bait ngakwa banong ifi dei namar kata ka daw ken baka don kam yang abat ifi bangin nget hau Jisu namar dei u Jisu kalinti shabeneng lani kalinti shukpa om shu daki ai lani daki wei pan
Don shu da kawai pat kalenti. Om de ki kam ki jongi. Om de ki jinget ki ba harukom ka bangingi don. Om de ki jingle niam jingle rukom. Om shu da ka kenya da ka kriam. Om shu da ki rukom pateng la pateng ken. Nrei kalenti U Blei lani kalenti shabneng. Day tang do Jisu Christ. But ngakwa ban ong yipi. Day namar ka ni ka daw ken. Bau Jisu ong. Bau Blei khot ka jingit ka U Blei ka khot yang abad yipi. Bangin nget hau Jisu. Baru Jisu dala ka joko shuntur ong. Ngalong mga kalenti sngewbha. Dan syuk ko kiba iit kwa ban yithu ipi da kawai pat kalenti. Om da ki kam ki babha ki jongi. Om da ki jingle ki jongi. Henry da ka jinget ka jongi hau Jisu. Da ka jing shania alut hau. Ba ulong mau kalenti. Om da kata kalenti ka berim. Da ka jingye kenya ka jingye kriam. Om syuk da kata. Om da ki rukob pateng la pateng. Henry kwa ban ong ipi ko kiba iit. U Jisu wong ngalong mga kalenti. Dan syuk da kawai pat. Lada nga, lada mafi. Ngikwa ban poi syabeneng, ngikwa ban let syabeneng. Ko kiba iit ngikwa ban ong yifi kata ka jaka syong ne, kata ka beneng ka bau Jisu yalam. Lara pi kwa ban don hangta, pi kwa ban poi syata, pi kwa ban let syata. Kwa ban ong yifi mdon syut ka wepat kalenti. Nrai dei tangu Jisu ken, ubalo kalenti. U Jisu Christ ken, da ka jinget ka ba fi bu au, kata ka jing syania lut. Kata ka jing syania ka bor ka jong u ban penkalai ka jingim ka jong fi ban ya lam ya fi kata hi ken ka de ka lenti yang ha ba ya fi syabeneng ka ban ningkong balai badan kam ban nget au Jisu la ban hikai syafi la de ban pensngau syafi hangiu Jisu ong along ka lenti dei na mar kata ka daw ko kipa iet ko ban ong ya fi nget no au Jisu Christ ya ka de ka lenti ka jong Jisu u Jisu long ka lenti baru Jisu on yalam yapi sngewbha ndan shoot ka wei wong along mga ka jingkhang ndan shoot ka wei ban kalat ndan shoot ka wei ka linti nget no man ta ka sngi how Jisu balada fin puli ha ka ju ka gospel ka bakat kum ka jung Yohanes kalnong ka bakat saw hi ka khot ka ban riu kamkut tang kata naba ubalong ka linti u Jisu le thu ha u naba ubal ha u nga ubalong kata ka linti wong ngalong mga kata ka linti don shoot ka wei ka baar bat ka jing shisha pius ngo Jisu la khot U Blei ka jingit ka jong U Blei ka khot yang abri fi ban nget no Jisu namaru Jisu ubalong kata ka jing shisha kwa banong yepi lara fin puli ka Bible na ka shiti ka ba ars kinong koren shiti ka ba ars kinong koren kalunong ka ba ningkong ka khot ka ba arpo sngap ngan puli syafi kalnong ka ba ningkong ka khot ka ba arpo namar ki jingkular U Blei kat badon kilong hu ka ba oit bat ka ba amen ya ka ban pendon burom ya U Blei dangi balai ken bau Jisu ngalong mga ka jing shisha namar ba ki jingkular ki jong U Blei baroh la pendap hau Jisu Christ bat ko ki ba it ngakwa ban ong yepi ka ba ningkong U Jisu ngalong mga ka lenti nget ma pi hau Jisu don shoot ka wei pat ka lenti ka ba aru ngalong mga ka jing shisha kata ka ba mut ba ka jingkular ki jong U Blei baroh kita ki jing keren ki jong U Blei ki jing itu lupa ki jong U Blei baroh ka Bible ka ong kilong hoot but amen how Jisu Christ but ko kibiit nga kwa ban ong yifi kani ka clip mat kwa ban ong yifi kani ka por nyet fi how Jisu Christ IT ka jogo jingim shu Jisu shania ila ka jogo jingim how Jisu shania ka bor ka jogo bola ban penkelai ka rukom im ka rukom perkat ka rukom yat ka rukom yang ka jingim ka jongi na dong shadong shania ma fi kani ka sngi but nga kwa ban ong yifi man lani yo ban le kemen ki jingkular ki jong U Blei na bahau Jisu Christ on ka Bible ki jingkular ki jong U Blei kilong hoon but amen paralok bai ko ban ong yifi pdiang yu Jisu nget yu Jisu ka jingim ka jong fi IT la ka jogo jingim shu ka ni ka janmit ka ni ka clipmat ha ka ni ka sngi ka ko ban ong yifi yo pat ban le kemen ya ka jingkular ka jingim ka jong fi dai na mar ka daw u Jisu ong ngalong mga ka jing shisha. He is the ultimate truth. Dai ba uken ka jing shisha baroh. Pada dia nang ta kamkut tang kata u Jisu ngalong mga kalenti bat ka jing shisha hadin nang taong bat ka jingim kumbaga ong ipi ka ba menni ka ba meningkong
Jisu wan shika perthei. Namar wan ban ai ka jingim sngap shafi. Namar ba ka jingim ka don hau Jisu uong ngalong mga ka jingim. I am the life. Don syupat manu ki ba don jingim. Ka jingim kam don haki kam don hawai pat. Hendrai hau Jisu. Baru Jisu ko kiba it wan ban ai ka jingim sngap shafi. Bat ngakwa ban ong yafi. Ngeit hau Jisu. On beteng pat ya kata ka jingim ka ba mga bat mapi ngiladu namar ka pop namar ka ka ba Adam ule akper Eden kumbaga Bible ka ong ka shitish kinong Rome ka jingringkang ka jong U Blei ka pop kalawan ban besut ka perthei ka pop kalawan ban dap ka perthei barok ka wei bat ngakwa ban yathu ipi ka shitish kinong Rome hi ka tho ba ka bainong jong ka pop ka jingyam kata ka jingyam jong ka bensim ka jong abat ka jong pi kata ka jing penya khlat no ka jongi U Blei kata ka jing penya khlat no ya ka bensim ka jongi U Blei ban ngakwa ban ong yafi u Jisu ong ngalong mga ka jingim ngeit hau Jisu ha ka ski ko kibait on beteng pan ia kata ka jingiaseng ka jong pi ka balat kut no bat U Blei kwa banong yafi u Jisu ai sngap chapi ka jingim bat om tang ka tan reu ong rupan bu ai sngap chapi ka jingim ka bakarhai. Hallelujah. Kumbaga Bible ka keren ka shitish kinong Rome am dan weiru bahok baroh ngilale pom bat ngiladu len oi ka buram ka jong U Blei kam don chu kata ka jingim hanga bat api ko ki bait ko ba ong ka tin pareng ngidei tang kita ki living dead wat ladang ibam ngidi ngiyat ngiyeng ngi thia ngi dem ngi le shibun ki hendrai ka jingim hangi kam don chu bat dei na mar ka daw u Jisu wan baru wan ya ka ban ai ka jingim ya kata ka bu soitan ula to ula penjon bat persang wat ya kaban penyam ya kata hau Jisu kan wan ban penkelak hongpong da ka jinget ka jong fi hau Jisu Christ hakani ka janmet hakani ka sngi kwa banong ya fi pinyo ban beteng biang ya ka jingedei ka jong fi bat U Blei bat pinyo ban mat biang ya kata ka jingem ka badon hau Blei da ka ba fi pdiang yu Jisu bat ka ba fi ngeit bat fi IT no ya ka jong jingem shu Jisu ngakot ya fi baroh ka bi sngo ya ka jing keren ya ka khubor ka sngi ko ki bait U Blei it palat ya fi bat ka jing it ka jong U Blei ka hukum ya fi ba fin kala ka bamut ka ta ka senjam ka baningkong bat ka ba kala ka bamut ki kambaman ki jong fi nget no hau Jisu pdiang yu Jisu ko mo nong penem mu jong fi shania hau nget bo don ya ka bor ka ban pen kalai ka jing im ka jong fi nget bo don hau ya ka jing im bat ula ban ai yang ngap de fi ka jing im ka bo don hau ko ki bait ngakot ya fi ka sngi fin IT no ialah ka jingim show Jisu tungin le banduai ablei bu kupang i aingu ime ko kenrat babha melapan sngau shengi ka jingit ka bafla ka bajanai ka bamayan ka bamjukut ka bamjudam no ka jome kopa ablei bakaran nget kin ko kenrat namar ka ktin ka jome ka ong bamela it yang ikin ku try kata ka jingit ka babam jukut bat ka jingit ka jome ka khot igi begin kala ka bamut bat pangin nget no hau Jisu ken kopa try nga duai ken ko kenrat bamen tray ka bor ka jome do men sema khot jome highway pi way bi yo snow ko try bat ki ba shashkor kan ka khubor kan ka sngi ablei on tray ka ban pen kala ablei ka kom prakhat pradan ka jongki na ka thiken ko try ablei ba ka jing prakhat shaka jing prakhat ban nget no hau Jisu Christ bat om tang bakan kut hakat tang hakat jing perkhan rei bakin rai bat bakin kut jing mut ko kenran ban nget hame ko Jisu ngadwai ablei bakara na kabata baroh ki viewers ken kopa ki ba peit ki ba khmi ablei bakara shkane ka channel ablei bakara ba men le ke ba fla ke ba crown ke ba janai ken ko trai ka jingim ka jongki men pen kalai ki ken kopa da ka bor ka jong me ablei nga aingu ime ko Jisu ba me wan ban ai shanga ya kata ka jingim ka bangladu no ba me wan ban ai shangi ya kata ka jingim ka bangiladu no ken kopa kubleish bon Jisu shamelot ni ai ka buram haka kerteng beron bor Jisu ken kopa ngi tuai shame hallelujah amen Jisu kyrkhu yipi kubleish bon